Lano ki papa kin kendip ban riu. Lano ngin sedang ban keli ya ke jing shisha. Ki parlok jonga kam tam pi samla. Ngakwa ban keli pi da ke jing mut ke bajliu. Ka nongut na pi. Ki balayo jing rap shisha na unong mikmat jong pi. Pi tap food. Pi buk ke jing kermen. Pi nget bakin yeng na ke benta jong pi. Henry habet pi let wat jing rap ayu ke jia. Kim sengap ya pi, kim pek ya ke jing turis tom jong pi. Henry kilet keli na kiwe pan na snong na constituency. Bat lada utau bri sengau pai pi kalat jong pi kalakut. Hato kane kadai kahok. Pi pule sitom, pi tre sitom, miet bat sni. Da jinget ba kasap jong pi kan keren. Henry ha jingsha kamdon jingmut. Namar pemdon connection. Pemdon jing yadai. Bat ki badon ha kabor. Ha kini kisni. Ka sistem, ka i kumba. Ka don ha kakti jong ka kenhun. Ka barit. Ki emale ki beriu ki badon bo. Bat ki officer ki badon kerdan. Lada pimdon benta. Ha kata kenhun. Unsyu ino yipi. Umpet ya ka application jong pi. Idor ya ki unsubscribe jong pi. Snap ya ka sur jong pi. Wat ha interview room ru. Tengah kelibiang. Lano ki pai ba kendit ban riu. Lano ngin sungi ban pedang ya ka nek kom le siliang. Lano ngin dawa ya ka hok. Ka jing shai. Bat kalat kabar ringkat. Namar umla ban kiu ke imlang salang. Lada ki samla jongi. Ki syak bishar kat kum ke sap jongki. Henry kat kum ke jing day jongki. Kalawai jong kari. Kam day ban shanya ha uway. Uba pitip. Henry ha ka ke ba pila ban le. Kapor kala day ban mi. Kapor kala day ban keli. Kapor kala day ban dawa jingkela. Kublai sibun. Lada please no tenat ya gani. Share but subscribe. Ya ke IDS TV UFO but follow ru Instagram. Kublai sibun.